skhim ba eh daw 10,000 na ki nongshong ïoh. To na ka liang phi sngew kumno halor kata 10,000? Ngi te ba uta u Conrad u ai hi te ngi shim. Ngi kham pan ma ngi. U burom ïa ngi te ngi u sngew ïa u ba burom mo. Te kane ka kam u la ong ba la kular te ka dei ban long kaba thikna, kam dei ba long kaba thok te. Mo. To na ka liang jong phi phi sngew long ïahap ne me kata 10,000 ne, kan donkam shuh ne, kumno ne? Da ki ai te ngi shim beit. Ai shim beit. Mo, da ki ai te ngi shim beit, dem dei ne. Ngi ka ïew mynta ba kham duna ka ïew jingdie ruh. Te mo. Nga don ba isynei ba ïarap lem te ki shu te lem ïa ka shu mo. Ïarap lem ïa ngi ba shem mynja shem lanot mo. Lada phi ïoh kane 10,000 phi leh kumno? Da 10,000 te ngi donkam ki ban thied ma, thied ei, thied ba, ma ïa mo. Dap trai ta 10,000 ma. Ngi dap dam dap ba kata te ngi ong tang ba la ïoh pyndap de mo, la ïarap lem te la shu oi. Te ban ïap deng la im em. Na ka liang, na kiwei pat ki sorkar kiba la leit noh, kiba la dep, to phi ïoh pisa ïoh pdiang ei ei ne na kane ka sorkar ne? Ym jia ei de ngi. Tang la shong ni ïoh, ta phew snem. Nga la shong 35 snem, 36 snem ni. Nga pat ïoh ei de. Ngi tang na kane ka sorkar mynta kane phi ïoh. Kane sorkar mynta ba la tyrwa ngi ban ai kata 10,000. Te ngi haba ki ai te ngi kham pan, ngi ki ai te ngi pdiang. Dei da. Shibun ma. Ta dei da.